ओ राजा, 10 रुपया दे दो। 10 रुपया दे दो बाबू। ओ बाबू, 10 रुपया दे दो। 10 रुपया दे दो। आइयो, आपका कमाई अच्छा हो जाएगा। बहुत अच्छा हो जाएगा तेरा कमाई, हाँ। 10 रुपया दे दो। ए राजा, देना 10 रुपया। दे दो। डॉलर में दो। दे दो 10 रुपया, हाँ। दुकान ही नहीं खुला है, क्या बोलेगा? ले लो। हाँ। ओ ये। हाँ। ओ ये। ओ राजा साहब, 10 रुपया दे दो। अब इतना हैंडसम में 10 रुपया तो दे दो। हाँ, 10 रुपया दे दो भाई। हम इतना ब्यूटीफुल, सुंदर है ना? सुंदर नहीं क्या? बहुत सुंदर है। बहुत सुंदर है ना? इतना खुशी खुशी। ओ हाँ, शुक्रिया, धन्यवाद। राजा साहब, 10 रुपया दे दो, कमाई अच्छा हो जाएगा तेरा। हम तो बहुत कमाए आज। हाँ, इतना अच्छा है। ओ ये देना, हाँ, हम इतना हैंडसम, 10 रुपया देना भाई साहब, 10 रुपया देना, हाँ, देना भाई साहब। ओ राजू, ओ राजू, 10 रुपया देना, 10 रुपया दे दो। इतना हैंडसम है भाई। दोनों का। ओ दोनों का, हाँ, शुक्रिया भाई, तेरा दोनों का। 20 रुपया दिया, हाँ, धन्यवाद, धन्यवाद, शुक्रिया। 10 रुपया दे राजा, दे राजा, सलमान खान, शाहरुख खान, ठीक है, ले लो। हाँ, आपके लिए है ये। हाँ, इतना हैंडसम है, 10 रुपया नहीं है? अभी पास दे दो ना। दे दीजिए। हाँ, दे दो भाई साहब, कमाल है। आज बहुत अच्छा चल रहा है तेरा दुकान। ओ, कमाई बहुत अच्छा हो जाएगा आपका। आज पूरा दिन देखना, बहुत अच्छा हो जाएगा तेरा। ले लो, ले लो, पैसा और ले लो, और ले लो। हाँ। ओ। ए राजा साहब, 10 रुपया दे दो। आपका कमाई बहुत अच्छा हो जाएगा पूरा दिन। ये 250। आपको नया वाला दे। हाँ, आपका कमाई भी अच्छा हो जाएगा। हाँ। आपके लिए है ये। Te paralok parajor, i video i dei tang kumto i khyndiat tok. Long ba lada ngi khrong shi khrong kumto ka pisa ka da bun ma. Namar nga shu lehkai tang kumto khyndiat tok. Ngi ïoh kumba haduh 250 tyngka. Te mynta kane ka 200 tyngka ngin leit ai noh ha itu i kong ba dei kwai long ba i duna ba haduh katta katta. Te 50 tyngka te ngan buh ïa lade bai parking ei mo. Me phi die ïoh? Die kwai. Ai sa 10. Phi dang tang kwai suda. Die tang kwai suda mo. 10 ne? Ha? Phi ai ba heh ba heh pat. San tylli 10. Shawei shawei nga thied tang saw tylli 10. Phi te la ai bun de. Ha? Balei phi ai shibun ne ne? Ym loss re? Ha? Phi die beit katne beit. Sa nga ïoh mynne na tei. Ayo. Bam kwai phi bang ne em. Te dei ba bang te thied shuh namar bun. Bun kumba. Don te ïa pisa ba buh. Shen buh kane phi. Sngewbha phi ma. Kam lei lei. Ngam don bun la tang shuh. Te ma. Ka dei ka Christmas gift ïa phi. Christmas ba suk ïa phi ma. Ma. Ta. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad ba sngewkwah ban ong ïa phi mo, lada nga leh iju shi ju video man ka por te ka sngew boring ïa wat ïa lade ruh. Te ïa phi ki nongpeit lei te rai phi da boring sha mo, ta ka daw mynta nga kwah ban leh. Te tang kumta paralok parajor, lada dei sien nyngkong sa subscribe kane ka channel khnang ba phin ym miss ïa kiwei ki jait video kiba pynsngewtynnat ïa phi mo kumne man ka por. Bad kumjuh ruh ïa u paralok jong nga ne Top Level Bloopers, ka link jong ka YouTube channel ka jong u ka don hapoh description, sa peit ïa ki video ki jong u, ki long ki video kiba sngewtynnat bad mynta sngi ruh sa pynlait kawei. Te tang kumta, ngi skhem ba phin enjoy kane ka por ka jong phi mo, khamtam kane ka New Year kaban sa dei ha ki lai sngi saw sngi mynta. Te tang kumta paralok parajor, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei ka video. Biang mo.